Wat hadien ba ka Dorbar Shnong Khanduli ka la plie ïa ka jingkhang ban ïakren ïasuk bad ki Karbi bad ka jingpyrshang ki artylli ki bor district ka West Jaintia Hills bad West Karbi Anglong ban wanrah ïa ka jingïasuk ki jaitbynriew Pnar bad Karbi pynban kam shym la poi shaei shaei. Kane ka la jia hadien ba ka Karbi Anglong Autonomous Council kam kheiñ snep ïano ïano bad bteng ban pynïeng ïa ka khyrdop lum khajna jong ka ha Khanduli. Kane ka jingïakynad ki jaitbynriew Pnar bad Karbi ka la sdang naduh 15 tarik Ïaïong jong une u snem hadien ba wan sieh ka KAAC ïa ka signboard khrong khajna ha Khanduli. Lah ban pynkynmaw ba ki nongshong shnong ka Khanduli ha ka 17 tarik Ïaïong ki la pyni paid ban jynrat ïa kane ka signboard. Dei tang hadien katto katne por ka KAAC ka la pynïeng biang ïa ka signboard bad ka la mih ka jingkhang na ki paid Karbi ban leit rep leit riang ki nong Khanduli sha ki jaka rep jong ki kiba don sha Karbi Anglong. Kumta da ka jingbitar ïa ka jingleh ki nong Karbi, ka KAAC bad ka sorkar Assam, ka dorbar jong ka Elaka Nongjngi ka la rai ban khang shisyndon ïa ka rung ka mih na ki shnong ne sha ki shnong kiba markhap bad ki shnong Karbi haduh ban da wan phai ka shongsuk shongshngaiñ hapdeng ki nongshong shnong Khanduli bad ki Karbi. Ïa kane ka rai la shim ha ka jingïalang ba la pynlong kyrkieh ha shnong Khanduli hapoh Namdong C&RD Block ha ka 6 tarik Naitung. Haba kren hadien ka jingïalang, u Dolloi jong ka Elaka Nongjngi u Ma Copiousness Daw u la ong ki la ïoh ïa ka jingtip kaba thikna ba ki Karbi ki dang ïoh lad ban khaïi pateng bad katto katne ki Pnar wat hapdeng ka jingkhang ha thaiñ Khanduli. Kumta ka dorbar jong ka Elaka Nongjngi ka la shim ïa ka rai ban khang dam ïa ka leit ka wan na ki shnong Pnar sha ki shnong Karbi haduh da pynbeit ïa ka jingïakynad hapdeng ki nong Khanduli bad ki Karbi, ong u Dolloi ka Elaka Nongjngi. Neibynta ka huri hura bad ka jingpynshong suk shong saiñ ha kine ki thaiñ, khamtam wa Karbi, wa ka shnong Khanduli bad ki shnong kiwa marjan kiwa em hapoh ka elaka yong i. Te da mih kine ki jinghuri hura, te na ka liang ka dorbar elaka da pynman ïa kane, da shim ïa ka rai hapoh ka dorbar, wa u e ka jingpyntip bad u e ka warta bad u e ka hukum sha ki nongshong shnong yong ka elaka hi waroh kawi, wa kat dang em kane ka jinghuri hura, wa da khang, da mana ïa ki wa ym hoi u ïa psiah, u ïa mih, khamtam shapoh Karbi. Lane wat kiwa psiah shapoh ka elaka yong i leh, khamtam ha kine ki bynta ki khappud wa ka Karbi. Da khang pyrshah leh wa ym shah de u psiah u mih na ka liang yong Karbi leh, bad kamjooh leh na ki khon yong ka elaka yong i leh, da khang pyrshah iwon hoi de ïa psiah ïa mih, khnang wa ïoh lait iwon iwon i jinghuri hura bad u lait iwon iwon i jingsngewsih. Tad haduh wa da ïa pynbeit lane da ïa pynsuk lane wan biang ka jingsuk ka jingsaiñ ka mujuh man. Wat ha juh i por ïa kane ka jinghuri hura na ka liang yong ka dorbar elaka da beiñjur bad sngewkhia ha jingïatoh wa kane ka huri hura na ka por sha ka por. Ymtoh hi ka sien ko nyngkong, hynrei da ju takhuh na ki por sha ki por ha kam kine ki jingjia bad wa ki nongshong yong ki Karbi. Hynrei ïa kane hi nga dei wa kam ka jingkyrpad wa na ka liang yong ki nongshong shnong Karbi bad kamjooh na ka liang yong ki khon yong ka elaka yong i ki Pnar, wa ym hoi u em ka jingïasñiawpher, ym hoi u em ka jingïasñiaw ïa chun ïa bishni. Para ïa jan khnang wa ïa u suk ka ïa lai ka ïa wan, ïa u suk ka ïa khih ka ïa khan, ïa u suk ka ïa toh ka dei la ha kiwan kiwan ki bynta. Te nga kyntu jur wa ïa u luti wa kane to u em ka jingïasñiawthooh lang na pan ar liang ki jaitbru, na Karbi wa i ki Pnar, khnang wa ïa wanrah biang ka shongsuk ka shongsaiñ ka mujuh man waroh shi katto. Te i na ka liang yong i, ka rai ine to du kate don shuwa khnang wa ïoh lait iwon iwon i jingwit jingthut ne jinghuri hura ne jingjia wa sngewsih, khamtam ki bru kiwa ïa lai ïaw lai hat, ki bru ki khaïi ki khaba bad kiwon kiwon ki bynta ki rukom ïa lai ïa wan. Te ha kine ki por kine ki lok kiwa ïa em kam ïa lai psiah, ym hoi ïa sñiawpher, hynrei ïa shah ïa i shibit shipor tad haduh wa ïa pynbeit ïa kane ka kam khnang wa ïa wan ko ka jingsuk, wan ka kam wajuh man mynshuwa. Te haduh kite donhi ka dorbar elaka da shim ka kite ka rai wa Na ka liang yong ki khon yong ka elaka leh sngewbha chim ïa kane ka khubor. Wa ïoh lait phi ïa psiah ïa mih, ïoh lait phi ïa iwan iwan kam wa da rai ka dorbar elaka. Te kyrpad ïa ki paidbah waroh sngewbha ïa ksoh tilang wa ka dorbar elaka khnang wa ïoh u man ko ka jingjop bad ïoh man ka leh wanrah ko ïa ka jongsuk ka jongsaiñ ha kine ki sngi ba da wan. Khublei shibun. Ne te rai leh u buh da ki volunteer ha ka waroh kine ki thaw wa em kine ki khamtam kine ki border wa ïa mih ïa psut ïa mih ïa rung wa kine ki Pnar wa kine ki Karbi, kawa naduh wa da rai ne ka sngi kawa ym hoi de u mih u psiah ki la jia iwan iwan. Ka mut i da pynbiang ïa ki volunteer da i bor ïa ki volunteer yong ka elaka ku pait pyrman ka ïa kine ki thaw kum hoi de man u jia la jia la chem iwa em ki wan ngon pyrshah halor kate kawa ka dorbar elaka dang chim ko ïa katkam ka aiñ yong ka dorbar elaka katkam ka rai ne.